U kyrtong MP ka NPP u Dr. D L Nonglait u la khot ïa ki paidbah ban ym ïa pynlut por ban ïa bishni pihun namar ba ka jingim ka lyngkot palat bad tang ïa kaba bha ruh ym lah ban pyndep. Ïa kane u la ong haba ïalap election ban pan ïa ka jingkyrshan na ki paidbah ha ka jingïalang paidbah kaba long ha Mairang ha ka sngi Saitjaiñ. Ha kane ka sngi u Dr. D L Nonglait u la ong ba um ju peit ïa kiba kynthoh bad um don por ruh ban sngap ïa kiba kynthoh bad lehnohei kita kiba kynthoh ïa u. U la ong ba kiba kynthoh aïu bad ki dei mano ruh um tip, hynrei u shim beit ïa ki kum ki paradoh parasnam khlem bishni ïa kita kiba kynthoh ruh. Ha kajuh ka por u la ong ba man ka sngi naduh 9 baje mynstep haduh 12 baje da miet ki paidbah ki kynhun bapher bapher ki wan tuid sha ïing jong u ban ai mynsiem ïa u kibym dei satia na ka NPP. U la ong ba na ka bynta ka phang sepngi ka Ri Khasi ka dei kaba dang kham sahdien bha ha ka jylla namar ba tang ka campus jong ka skulbah NEHU ruh kam pat don. Bad lada u jop kum MP un trei shitom ban wanrah ei ei ban pynkylla dur ïa ka thaiñ sepngi jong ka Ri Khasi kaba kynthup ïa ka Eastern West, West Khasi Hills bad ka South West Khasi Hills District. U la pdiang sngewbha ruh ïa u Bah R Nongsiej bad ka kynhun ba dei na u nongïalam ka Congress sha ka NPP ha katei ka jingïalang. U la ong ba ha Mawlai constituency ruh u la pdiang bun bah da ki phew ngut kiba wan ban kyrshan ïa u. Ki jingïa, ki jingïakynthoh. Ka lyngkot eh kane ka jingim ban pynlut por ha ki jingïabishni, ha ki jingïawad daw. Shu leh beit tang ïa kaba bha, namar tang ïa kaba bha ruh phim lah ban pyndep. Te balei ïa pynlut por ïa kita ki kam? Don ba ïathuh ïa nga ba ïa phi la shah kynthoh kumta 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 kumta. Nga ngam ju peit kita ki jingkynthoh. Ngam don por ruh ban sngap. Lane uto u nongkynthoh haba ym don ban sngap. Shu lad ei ka por. Kynthoh aïu ngam tip, kynthoh mano ruh ngam tip. Baroh ki dei ki briew jong nga. Kynthup ïa kita kiba kynthoh ki dei u doh u snam jong u khun u Hynñiewtrep. Ngan kit khlieh na ka bynta jong ki ruh lada donkam ban leh kumta. Ki para ri ba ïeit, ngi donkam ïa ka jaitbynriew kaba treilang. Ka jaitbynriew ka dei ban don ïa ka teamwork lada ka kwah ban ïaid shaphrang. Nga kyntu ïa phi namar kata, haba phi mih nangne, ïathuh lem ïa kane ka khubor ïa ki bahaïing jong phi, ki khun ki kti jong phi, ki samla, ki longkmie, ki para shnong, ki para thaw. Lada ngi kwah ba ka ktien Khasi kan rung ha ka khyrnit kaba phra, phah ïa u MP ba treilang bad u Chief Minister. Ba don ka teamwork ha Shillong, hapoh la ka jylla, ba don ïa ka teamwork ruh ha Delhi. Dei tang da kata ba ngi lah ban pynurlong ïa ki jingdonkam jong ka jaitbynriew. Kiwei ruh ki jingdonkam ki long kumta. Lada ka long kumta, nga ong ïa phi, ha ka sngi ban sa pynbna ban ïathep vote na ka bynta kane ka MP by-election, ïa mih paidbah ryntih shret bad ai ïa ka vote jong phi ha u Bah Rock, ha u Dr. Nonglait, bad shon ïa ka shap ka jong phi ha ka dur jong ka kot. Ka jingjop ka jong u Bah Rock ka dei ka jingjop ka jong phi. Ka jingjop ka jong phi ka dei ka jingjop ïa ka jingïapait. Ka jingjop jong phi ka dei ka jingwanrah ïa ka jingïatylli. Bym ïakheiñ shuh ïa ka jingïapher party. Nga khot ïa ki paralok na kiwei pat ki party, UDP, VPP, HSPDP, ha kane ka kynti wanrah lang ïa ka vote sha u Bah Rock, u paralok jong phi. Baroh ki tip nga dei u paralok jong ki HSPDP. Baroh ki tip ba nga dei u paralok jong ki UDP. Nga dei ruh u paralok jong kiwei kiwei ruh ki party. Na kata ka daw ki wan bad ngi bun kam na ka bynta kata ban pynïatylli. Ngin ïeng ha ka jingïatylli. Ka jingjop ka jong phi ka dei ka jingjop ïa ka jingïapait ïapra, ïa ka jingïaisih, ïa ka jingïaim, ïa bishni. Ka jingjop ha kane ka by-election ka dei ka jingjop ïa ka jingduk, ka jingjop ïa ka jingdum, bad ka jingjop ïa ka jingsahdien. Ha kata ka rukom ngin ïaid shaphrang ha kane ka campaign jong ngi ban ïa khot ïa phi baroh ban ïatreilang. Lada phi nang ban jied ïa u briew ba trei, ka lawei ki khun ki kti jong phi kan long ka lawei kaba phyrnai. Lada phi jied ïa u MP ba trei, phin ïoh ïa ka kabu ha ki snem ki ban sa wan. Mulong Sosotha u ong, sa shisien pat kin khih ki maw, sa shisien pat kin win ki khlaw. Ka ri Khasi sepngi ka dei ka ri Khasi, ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka dong jong ka ri Khasi kaba dang sahdien tam. Ym pat don haduh mynta ka campus jong ka university ha kine ki lai tylli ki district jong ka West Khasi Hills. Ha kiwei kiwei ki jaka jong ka jylla la don university. Lada ym dei government university ruh don ki private university. Hynrei ha ki lai tylli ki district jong ka Meghalaya, kata ki lai tylli ki district ha West Khasi Hills, Eastern West, South West, West Khasi Hills, ym don tang ka campus ruh khlem da ïakren ïa ka university. Sir Professor Lamin, ka dei ne em kata? Ngam kren beiñ, ïathuh ïa ka jingshisha. Ym don ba ïohi jngai, ym don ba lah ruh ban ïasaid ïa kane. Phi kwah university lane university campus? Jied ïa u Doctor Nonglait. Ba ka kam university ka long kum ka kam rep ïa u nongrep. Para ri ba ïeit, ngi don ka Williamson State University, Williamson Sangma State University, headquarter ka don ha Tura, hynrei ka campus ka don ha Shillong ruh. Lada phi jied ïa u Doctor D R L Nonglait, khlem pep ngin lah ïa ka ban wanrah ïa ka campus jong ka Williamson Sangma State University ha Mairang, ha Nongstoiñ. Katto katne ki department ngin plie. Department jong ka Williamson State University dei ban plie ruh ha Mairang lane ha Nongstoiñ bad ha kiwei ki district. Ngi donkam kham kyrkieh ma ngi ban ïa kiwei ki district, namar sha Ri Bhoi la bun ki university. Ha Jaintia Hills ruh don ka campus jong ka NEHU. Sha Garo Hills don ka campus jong ka NEHU. Don ka headquarter jong ka State University ruh. Hynrei hangne ki lai tylli ki district ym don ei ei. Para ri ba ïeit, ki don ne em u nongïalam uba leh kumta, uba lah ban leh kumta? Wat pyndep ei ïa kane ka kabu. Ngam tharai ba u Conrad K Sangma un kyntait lada nga ong upgrade ïa ka Williamson State Sangma University. Pynbiang ïa ki jingdonkam jong ka. Ngan long u nongsaiñdur ban kyntiew ïa kane ka university ba kan ïaryngkat dor bad ka NEHU. Oi, bad i Bah Resin, lai sien saw sien shuwa ba in pyndep ïa ka jingjoin sha ka party, nga ïoh ban shong meeting bad i. Teng teng ha ïing jong nga, teng teng ha kiwei pat ki jaka. Bad mynta ka sngi ka la urlong da ka jingpdiang sngewbha, ka jingkylluid mynsiem jong kine ki nongtrei jong ka party ha ka district bad ha ka block. Ym dei tang kine, kiwei pat ki party ki wan, ngin sa pdiang bad ngi ïai pdiang. Ha Mawlai constituency ngi nang pdiang da ki phew ngut ha ka block. Ba wan na kiwei ki party. Bad ka long kumta man ki jaka. Shuh shuh ngan ïathuh ïa phi. Bun bah kiba ong ngi kwah ïakynduh ïa phi. 9 baje mynstep haduh 12 baje mynmiet nga shong bad kawei ka group hadien kawei pat ka group. Haduh kiba ïarap trei ïa ïing, kiba ïathait ka khreh shai. Namar kawei ka group hadien kawei ka group, naduh 9 baje mynstep haduh 12 baje mynmiet. Ki wan ban ïakynduh. Ym dei ki NPP, ki NPP la don poh sem. Hynrei na kiwei pat ki party. Baroh ki party ki wan ki ong ngin kyrshan ïa phi. Te nga ong ngin kyrshan ïa ka NPP. Ngin sa peit kham hadien ki ong. Hynrei mynta ngi dei ban pynjop ïa phi. Ngam ong ba kane ka dei kaba sniew, ka jingsdang ban ïatreilang ka dei ka dak kaba bha. Ka dei ka jingïawan sha ka jingïatylli, ïatylli na ka bynta ka development. Ïatreilang na ka bynta ka development. Lada don ka jingïashun ka jingïasngewsih ruh ïasuk noh na ka bynta ka development. Ngi donkam ïa ka teamwork, ym dei tang hapoh ka party, hynrei ka teamwork jong ka jaitbynriew baroh kawei. Nga la shim ïa ki issues, bad kita ki issues ki dei ki issues jong ka jaitbynriew. Ka ktien Khasi, ILP, border issue, bad kiwei baroh, kine kim dei ki issue tang jong ka National People's Party, ki dei ki issue jong u paidbah Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ka jylla baroh kawei.